Kumshi benta ban ai mensim bat ban kerku kerdo e usamla Sylvester Shadap ubalong uwe niki top 10 uba kendai haka HSSLC 8,000 arpuan. Nakaliang kedor bar shnong dihar karalet ban kundu e uni usamla haka yeng sa jung kabadon haka shnong dihar riboy district patlayoru ban pennoy ka jinyalang lengkot haka yeng sa jung kum kadak ban penkup burom e ute usamla ubalawan ra nam bat burom e ka shnong bat kumju e ka district hi baro kawai. Jagate kejingalang lalam kemadu ba romel lengdo ubalong ru urang ba shnong ka shnong dihar harangkat kinong kit kam shnong lambat kiwei de kiri urang ba. Pat kum kadak kajingker ku kerdo e ute usamla nakalang ka shnong kira no senyang da kasong pisa harangkat ka momento. Shisha uba Sylvester Shadap ula ka kami jong kala ino ya menba udang dantang Jakarta ka bah news nam. Ndrei upa jong ula tre sitom wat hapadang ka jingduk jingkerdu sim laduk musim bat kum kayin hi barak kawai kim sim laduk musim akaliang kajing pule watlah kajing duk ba kajing kerdu kadon ndrei kajing frang kajong ban pule na kam ta ki kerdan ki besakma kam sim la khanglat ya de ngi thmi lenti ngi kermen scam ba ki wei ki perlok samlaru kin long hi kaju kanuksa kumba ulamat bat kumba ni sakhi dalam ki jong ki khmat ba kata ka jingduk ba ka jingkerdu kamlat ban khanglat ladangi trang sisha bat ngidam mut sisha bat kiu syakmat bat chaprang bat ladangi minat ha kano ka benta ka bani ngitmu yang ngajonga kumurun ba snom ngakentu bat kerpat ya baro ki perlok samla ki dalang don pedeng jing pule bakin but ya kanuksa bat kalenti ya ba Sylvester Shadap ulamai phang ha kane ka por ka benta hapden kane ka exam yang kermen scam ba ki babut nadin ru kinsim ya lenti ba kanuksa ka ba ula yalam syakmat na ka benta ki jing pule jongki di baki don hagi exam di loker di bandangwan hagi snem di bandangwan ni kermen scam ru ba om tang kata om tang ki nong snong re ki samla pule ki ba hapo jong ka dong ri bhoi bat khamtam hagari khasi bajentia hi bor gawe ngi la ban om namar ba kumbangi ihi hagi snem ki balalek hagi snem ki baladek mo hagi jingele ki basakmat bar hi wan da ki non tribal iduna ki nong ki samla pule ki badai ki trai muluk ki banwan hagane ka kerdan ka ba uba Sylvester Shadap ula yo hagane keti bumta tingi kimi lenti banang ne sakmat baro ngin but ya lenti bat kanuksa ka jong ka ba ula lam hagane ka snem